kadap da ke jing sungu yo blai sa yisi na ke por ya ka bang ayo ban ya kren bat pi lengba kanika channel jong ka potternet ka ba pio lengba ka YouTube ai ngo yo blai ba blai bo ingi kanika ministry ya ka bang in pen sngowi ka ktien na ka sngi ka sngi khnang ba ka ktien kan tai ya pi khnang ba ka ktien kan long ka jing ba mi pi man la ka sngi khnang ba fila ban yeng fila ban ya ha ka ta ka jing im ka ba kan jaman sim ke jong fi khnang ba fin long kita ki briew ki ba san na ka ktien ke jong blai ki ba na ka jilong khna fin wan sha ka ta ka jing long rang ba ya ka fin sngo thu janai ka ktien ke jong blai ba fin san ro ha ka ta ka jing dap karinyang ke jong Chris bangala ai ngo yu blai ba na ka sngi ka sngi yo ki phone calls ki brei ki wan ru chakni prayer center ka jongi ha ba ki pla ba ki thu ru ba ki le yo mat ke jing kar khu ka ji em ke jong ki kum tra la kar khu yangi kum ta ru ngi long ke jing kar khu na ta jong fi ban ma phi ru ki ba snap ya ka ni ka jingalap na ka sngi am tang ba phi phin snap tang yel ri hen ri smu ba ban ya thu lang share lang ye ka ni ka video share lang ye ki jingalap yu jingi na ka sngi pen tip shi ba hayeng pen tip shi per lok ke jong fi ba ma ki ru kin yo lang ya ka ni ka jing kar khu ban ngai bu tran kar khu fi ka ni ka sngi ru leng ba ka ni ka tien ye ka bo blai kwa ban pen sngo phi ka ni ka por tadeng tang in puli ka ni ka por now Jeremaiah ka nong ka ba khat nyo ka khat ka ba san tin ka jong blai ka ong kumni wang utrai to long balatim yo to briew ba Shaniah how briew ba u pen long ka do ka sang ti jong u ba u ba ka do no jong u ka kenria now Trai na ba un long kumuding retem hari klau bat unom yoi haba wan ka ba hen reu shong ka ke jakar kyang ha karish yap ka domlo ka bam shong briew blai Trai dala de wang long bala tim ya tau briew uba Shaniah how briew baru ba penlong ya ta ka sangti le ne ka ta ka kti ka jong briew ka jingarap jong ka bamut i bo khmi lenti ka jingarap no briew uba khmi lenti ya ka ta ka jingles ai no briew long bala tim ya tau briew ba Shaniah how briew tadeng ta kti jong blai ka ong ba tau briew un long shisha kum tau ding retem ha kari kla tau ding retem udeu dring bo shi mi shaki rish up ane shaki te desert akum shi Ethiopia Tanzania bashki we ki jaka ki jonga ka ri Africa ude uding uba don tangi sha ude uding ubam saiso uba nep bat uba terkhang badeng ta utau ding ktin jublai ka ang unomio i habawan ka babha kamu utau briew am ladau Shaniah ki briew unomi i lada ka wan ka ta ka babha ga ji im ga jong o kamu unomi i ka jing bhairu haga jing em ga jo namar bo Shaniah how briew tadeng ta ga jing kli ga ni ga sngi ga long pi Shaniah ano ko ba fi Shaniah ano ko kong le se ga Shaniah utanga Shaniah haga kurim ga jo ho ngi dei ban Shaniah tam bang kwa ban ong fi dei ban bu pa ki briew ban long neng kong e ga jing em ga jongi kum ka balang ngi Shaniah ano atungi Shaniah a ki briew ka tin ga jo blai ka ong long bala tim ya pi lada pi pen long ya ki briew ka jing rap jong fi badeng ta wat nom Shaniah ha ki briew le ne ha ka ta ke ai ba ki briew ki pen mi le ne ha ke ba ki briew ki shna bon sin ngi ni ngir la Shaniah ki technology bala pen mi ki briew ta deng ta ko abanong e fi to ai bangin Shaniah how Trai long bala tim yu tau briew uba Shaniah how briew ta deng ta tin ke jong blai ka ong bala fi Shaniah how briew ka jing em jong fi kan long ka batar kham ka jing em ka jong fi kan long ka ba kordet ba ka ba sosat kan long thik kum tau briew ba shong ka ta ka jaka rangkhyang ka rish yap ka domlo ka bam shong briew jing em jong fi habong ka domlo ka kren be ya ka ta ka ba thang ge jing em tadeng ta wa ju Shaniah la pi don ka no ge jing don kam ge jing em ge jong fi pentip show Trai la pi pang pentip show Trai tadeng ta kwa ba nong ye fi Shaniah how Trai wat nom Shaniah how briew hakikam ge jong fi ge baro Shaniah how Trai ka tin ge jong blai kong ka dekat ba nyau kong suk utau briew ba Shaniah how Trai bat u ba ka jing Shaniah jong ulong Trai na ba unlong kum uding bala thung hajan ki ba por lagi thiet hajan ka wa ba unom shet ting ha ba wan ka jing shit henrei ka sla jong u kan long jerngam para ka snem barang ring khyang onom sumar ku slai lemne onom pe ban so Abi fidan ke jing kerdu ke jim ke jong fiken ma bu Trai jongi ude Trai ba kraw ka tin ke jong blai ka ong ki sing samla ki laban kerdu ki laban shat ngan henre kita ki bawat yo Trai kinam kerdu ye ke ba ba ka tin ke jong blai
wangan pen kedang ni ki sintor ke jong fi ka tin ke jong blai ka ong ba utrai tip i ki sngi jong ki ba janai ba ke jingyok keti ke jong ki kan long bam jukut ha ka por ke jin jar ki nam le ran ha ka por ka nam sniu kin kedang ong ka tin ke jong blai u blai un pen kedang ni fi tapi ya pen ke jing le jin jar un pen kedang ni fi finom thia thngan shi me ro finom yap thngan he ro mar ka tin ke jong blai ka ong ba de ru ong na ro dang samla don temen ngam pa ji bala e no itu ba hok jong blai ba yu sembai jong ba ge krong pu la da fidei ki kon ge jong blai u sembai jong blai da le ru ki nam ye krong pu ki nam le krong na ki breu andrei ki kin pen tip ye ge jing pan ke jong ki shau blai bun sing ni duk ge ji im jong ir balai mar bi Shaniah ha ki breu tadeng ta fin pet breu baduk ulong thik kum kon sorong auria u kon sorong auria de namar ke jingle ke jong na ba de u jingai no kpa ta ka dau ha ban bam ge jing bam sniang ha ban krong huyo ge jing bam sniang bo thia lang ba ki sniang ge jing em long kum sniang tadeng ta kwa banong ifi kam le la dau trau da na ka liang ge jong fi u trau pen dap ye fi bat nga ngai u trau jong i u de trau jong ki kamba compare lawan ka nem sniu kan no ro compare lawan ka ta ka jing ter khong le lawan ka ta ka jing reng khiang u trai un le ki kamba ka jing em ke jong e padeng ta suk ta breu ba Shaniah au trai baru ba ka jing Shaniah jong u long u trai ka sam ka ba arfo ka ong don ki breu ki ba Shaniah ha ki ta ki kali kulai don ki breu ki ba Shaniah ha ta ki sem renga ngan Shaniah au trai dengan pule ni ka por ka sam ka ba arfo ka ong kom ne ka tin jong ble ka khat ba nyo don ki ba Shaniah ha ki kali ki wei pat ru ha ki kulai han rengi ngin yatho ya ga kerteng utrai u blei jongi kila demngon bar kila kelan han rei ngi layeng bar ngi layeng bedru don ki ba Shaniah ha ki breu don ki ba Shaniah ha ka kili kulai ba ktin jublei ka ong na kasam shi spa sa pun reu ka ong kum ni wat Shaniah ha ki sim lemne ha u kunu breu ha bom dan ka jingarap wat Shaniah agisim wat Shaniah hau kon breu la daw dong dei u breu wat Shaniah hau breu dei tang u blei bom jukla dei tang u blei u bayai ne u breu la ban kala ktien u la ban kala jutang u la ban kala jinglong u la ban kala ro ta ki jingkular ki u ka bala ban pen ktang ka ban pen pang ye ka ban sim ke jong phi ta deng ta la ka ba Shaniah au trai deng ta suk u ta u breu u ba Shaniah au trai bat u ba ka jing Shaniah jong u long utrai la film dan pisah Shaniah utrai la film dan jing suk Shaniah utrai la film dan jing kemen Shaniah utrai fi kerdo jim Shaniah utrai kano ka kam ka ba pipi dan ha ka jim ka jong fi trust in the Lord Shaniah utrai suk utau breu uba Shaniah utrai wat num sngo balangan le kum ni ngan le mteng liwat ni ki breu tanta katakan wan ra jing suk ifi kan wan ra jing kemen ifi kan wan ra jing kerku Shaniah ha utrai tadeng ta Shaniah utrai ki singi ki por ki jing im ka jong fi long kat balong de la utrai ubala ban penem ya fi de tang utrai ubala ban yarap ya fi tadeng ta fi Shaniah ha ki wei pat ki blai fi Shaniah ha ki breu Shaniah ha ki brei bala shna ki breu fi la kot ke jing em ke jong fi Shaniah utrai tadeng ta fin long tau ding lo thong jan ki om ba thiet upor sta ki wa fin scam ke jing ke jong fi fin scam ha ta ke jing de ke jong fi ba utrai fin i be Isla jong fi ken manjar ngam man la ka ayom compare ka ayom iu ga pi ai lang ba de ka por talang na por lior na ka por sunrai por prem ki pin sei so ba pin long tau tanat u bala sei so pin long tau sla u jar ngam ha ki ayom baro ong ga tin ga jong blai ha ka por barang ren kyang finam sumar khuslai ka mo finam khuslai wa da ka por ka bater khong ha ka por ka barang ren kyang na ha ka por ka por jong ka jing hiran finam sumar khuslai but finum pe ban sai song ka tin ka chong play today tang ngai bu tran kar khu ye fi Shaniah au trai dei tang mo u bala an penem ye fi ba dei tang mo u bala an pen kedang ye fi dei tang mo u bala ban ya rap ye fi dei tang mo u bala ban le ki kamba a ga jing be jong fi ban ka habau le ma o dawai e ru na fi ki breu la da pi dan kam ki a jing rap ye fi ba hadin nan ta ki kmi len ti pat ya ga jing rap na fi today ta ga long give and take policy today ta bala thiet ye fi kin deru ya pi tadeng ta kan ma bo blei te long kum ta blei de kupa wa sngo ba ban ya rap ilang jong ki khon ki jong wa sngo ba ban pendap ilang jong ki khon wa le bha ro jong ki breu jong ta ra pi de ki breu jong blei finam sumar kuslai finam chep ting ro ki ke in dwai ni ka por ko manta try ni ka por ngawan ban ai ngo ime manga sngo ha ka men sim dan sibon ki breu ko try ki ba khmi lenti na ki breu ya ga jing ya rap ki ba khmi lenti ko try
na kita ki khon jo breu na ki siem na ne ta ki bakrau batri na kita ki he ki han rai trai ngada dwai ga ga ski but ki khon jo ki ga trai bakin pai khamat cheme shiki breu na mar long bala tim ya tau breu ba Shaniah au breu long bala tim ko trai yi breu ki Shaniah ki breu rai ai bakin long ki Shaniah na mar long bala kerku ke ni tau breu ba Shaniah au trai baru bagi jing Shaniah jong ulong trai ngadwai ngar ko ni ki khon jeme kin Shaniah be me go trai longar balong ke jingim jaga ba jaga jim ke chuki hin rakin pai khamat cheme go trai namar ga khmir ki khamat skilom nang no ga jing rap kawan ka jing rap kawan tang no trai ba ai ba ka jing rap kan wan na ka khat ke jome me the go trai ke ta ke jing rap na ka sayon na blame me pa ke jing rap ong ka tin ke jome trai kadwai ngar ko ni ki khon ke jome trai me pen chai bor ki ne ga sngi go trai ya ka jing tlat chuki weng no trai pendap ki do men sim bakin ya da ka jing namaru ba hok jong awun em da ka jing ong ka tin ke jome trai klem ga jingai mla ba sngo bahai me ablai ba ki baro kilong ki bala yu tau bangai ba kita ki ba Shaniah ha me ko trai kedua ingir ko ni ki kon jama ablai ngai ka jing pen khia ga wan ka men sim ga jongki ki jing pen khia ga wan ka do ga jongki ngai me de kar khum ben roi kar hai ki ko trai la ga sngi ba ka buram jama kan tang shanya ga jing ga jongki ko trai ai bor ki ba ya la ma ga jing tan jo ha ga jing ga jing le jing ken pai khamat tang shame ko trai shiki breu ken me lai ben krong na ki breu ken me lai ben pan na ki breu rai trai ken dem ki ko siu ken pan na me ini ko trai la me la awan sai kita ki sim ki ba her sini shatai ki bla judie tang arpisa ko no tam ko trai nam tani khon mar ki kham ko dor bani ki baro jong ni ka perthai adwai nga kar khoi ni ki khon ki jama trai wei pi wei ngai ki jing le ken light aba ki Shaniah me ki jing dok ki jing kar do ki jing crow ki jing pang ki stam baro ken light aba ki Shaniah me ko trai ha ka tangi jama Jesus adwai ai ngo amen amen trai nga kar khoi si nang ai bor fi pinala ban Shaniah out trai wanum Shaniah aki breu khublai shibon ngin sai ken do pat try na kar khui fi filaan phone filaan wan ro man visit yangi man kan do yangi ha ni office jong ka Potternet ka ban ha open Nongthymmai Nongkhryiem ha ka prayer center jong ka Potternet khublai shibon ki don sngi ar haro ka sngi sa jan jong ka tio amen.